Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Hadien ki khana hamsaia kiba la bna naduh ki khyndiat taïew ba la lah shaphang ka jingryngkang seng ki riewsaiñ pyrthei, khamtam ki MDC jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, hynne ka sngi ka 30 tarik u Nailar la paw shai kdar mano ba la mih seng bad mano ba la leit pynïasoh sha kawei pat ka seng. Ha ka jingïalang jong ka seng People's Democratic Front kaba la pynlong ha Community Hall jong ka Jaiaw Shyiap Lum Pyllon, 12 ngut ki riewsaiñ pyrthei kiba paw khmat ha kane ka Ri Lum Khasi ki la pynïasoh sha kane ka seng kaba dang shu mih thymmai mynta u snem. Kine ki 12 ngut ki MDC kiba la rung sha ka PDF ki kynthup ïa saw ngut ki MDC kiba la jop ha ka lama jong ka seng HSPDP, ba kynthup ïa ka MDC na ka Nongshken Constituency ka Kong Grace Mary Kharpuri, u MDC ka Nongstoiñ u Bah L G Nongsiej, u MDC ka Mawthengkut u Bah Morning Mawsor, bad u MDC ka Mawthadraishan u Bah Blanding Warjri. Lai ngut kiwei pat ki dei ki MDC kiba la jop na ka seng Congress, ba kynthup ïa u MDC ka Mawkynrew u Bah Banteidor Lyngdoh, u MDC ka Jirang u Bah Victor Rani, bad u MDC ka Umroi u Bah Albinus Lyngdoh. Nangta ar ngut ki MDC kiba la jop na ka seng UDP ha ka por ba ki ïakhun ïa ka election, kynthup ïa u MDC ka Nongkrem Constituency uba dang shu jop dang shen ha ka election shiteng samoi u Bah H S Shylla, bad u MDC ka Mawkyrwat u Bah Hadrian Lyngdoh. Ki MDC kiba la jop na ka KHNAM ha ka por ba ki ïakhun ïa ka election, ba kynthup ïa u MDC ka Nongthymmai u Bah Latiplang Kharkongor, bad u MDC ka Mawkhar Pynthorumkhrah u Bah James Banbasaiamoid. Bad uba 12 pat u dei u MDC ka Mawhati uba la jop kum u kyrtong shimet, kata u dei u Bah James Sylliang. Kane ka kam, kane ka kyntien, kane kaba khia, na ka daw pyrkhat ïa kine kiei kiei. Kam dei ba shu jia pyrkhat. Bad ngi sa ïoh ba kan sa wan ka por ba ha ngi ka long ka jylla Khasi Jaiñtia ne Hynñiewtrep ba ngi ong. Bad hangta kaei kaba ka jaitbynriew jong ngi ka kwah, kaei kaba ka jaitbynriew jong ngi ka angnud kan sa long ba ka ktien Khasi kan sa long ka official language ha ka ri ka jong ngi. Bad hangta phi sa ïohi ka jingïaid shakhmat mynta ka por. Haba ngi phai ïa kane ka lama jong ka PDF, ki don ki hlur san tylli. Ka jingmut jong kine ki hlur san tylli ka don ka jingmut kaba jylliew ha ngi. Nga ïohi ba san tylli, ngi don kine ki kti, ar tylli, san kadiang, san shnong. San shyndiang kine ki san tylli ki kynthup ïa ngi kum ki jaitbynriew. Ngi dei ki jaitbynriew tip briew tip leng. Kaba ar, ngi dei ki jaitbynriew tip kur tip kha. Kaba lai, ngi don ka kti ka tylli ka da jong. Kaba saw, don ka shap ka da jong. Bad kaba san, ka akor ka burom. Kine san tylli ki dei ban pynlong noh, kine san tylli ki dei ban ïeng skhem. Hooid, ka don kiba la bakla, ka la pynkheiñ ïa ka tip kur tip kha, ka na jait ka sngewbha, ka khot ki ban phai biang, ban ïaid halor ka ri ka nongrim tip kur tip kha. Te hangne jingstad jong ka nongshong nongshwa jong ngi. Ïa ba ngi pynkhreh ïa ka election hi ngi khmih lynti hi ban wan ha ka bor. Te hynrei baroh hi ka shong ha u paidbah. Ngi party lei ngi don la ki jong ki jingtreikam, ngi don la ki jong ki rukom pynïaid kam, ngi don la ka jong ka ba ngin ïoh sha u paidbah. Hynrei ka shong ha u paidbah ïa kata. Ngi ngin hap ban pyndep ïa kata. Bad ngi kum ka party ruh ngi don hi ka thong ba ngi khmih lynti hi ngin wan ha ka bor. Ngin ym ïoh hi ka slip majority. Kano kano party ngi lah ban ong ba ngi ïoh slip majority, ngin jop 30, ngin jop 35, 30. Te ngi sngewthuh hi ba ka jylla jong ngi ngin hap ban don hi alliance. Te ïa kata pat te haba ngi dang ïaid mynta kum ka party pat te ka election te ngin ïaid beit. Ngin peit pat kaei kaban sa jia.